Uwanda yang amat banyak apa assembly yang amat jong kajing kerdo kam kajing kerdo jam. Kam ni ban keren yang kajing kerdo kam kajing kerdo jam. Mereka ni ban set parsi yang ke base of the people party. Bagata ke party kepada mi banyak hi yang ke reservation policy. Kadai tang ban yalam bagla yang ke jat benriu bagi konsama bagi pensnow tu bagla bagi nyen penyo kamlut ya baro kita ki konsama. Nyempat lakran wak tang si sienru. Ba ke base of the people party kan ai kam sorkar lut ya baro. Henry kran badan kam ban pendek ya ka bha thung kam hapreng jongi bat kini ki para garu ka ba kumagalam ta ka don ke jingno siang kam long ka kum ke jingdan pat ban pendek ya ka ei ka bala bakra Henry ngatip tikna bala ka hak ka sinsar lagi nangalam ki badan ka sarkar ki trai hak nam ko pat ba kanum dan sisa ka jing kerdo hagane ka ri ka jingi bala ni kerdo namar lakni wadi kam ki jam jo pat mak daga sarkar ala krani gini apa assembly wang kam dei tang jing kerdo kam mereka dandu kata ga jing kni kam naga ga sarkar ki noi ga iki dono iki kam gi jongki bat shibon ba ki kontraktor ki supplier ki dono iki kam gi jongki namar bakim don bat ka sarkar dan ikim don ringkat bagi kita ki MLA Wat lari kelanong ki kontraktor ki supplier ki belajar kursan ki yang kesem kimia kam shua menda. Ba ayu kelele. Haba kala don kita ki jingkang la. Ya ke tray ke tak ke jingi la kalong udoyong la kalong motion la kalong mau siap la kalong geding. Kim sim lele kuno banwan rai ki an ki babiang. Ki banyadai ini. Ki persang ban yalam bakna ayu patba. Day namar ka tadao ka voice of the people party ka donya ki nangalam ki ba shempang ki ba yoi jnai ki ba ngi ko ban tay pat ki ni ka ri ka ba ide ka jingi ban ngi ngai ba ka jing shane ka jing ublay unda kerkuru ya kata kan lenti ka ba ngi yalam na ka tau pat ba nyambon jing proslai ko ki pat ba be banyitit bangila ban klipat ya ka ni ka ri ka ba ide ka jingi nyitit bangila ban klipat ya ka yo ka kat ha ka ni ka ri ka ba ide ka jingi nyitit bangila ban pendrus pa biang ya ka ni ka ri ka ji pembagalang menta kari ka dok kari ka kerdo ki beu ki basang ki ema ka jingdok ka jing kerdo hendai kita ki ba sinshar ki ema ka paho